Sashi sin pat hagen kami tongin aingo yu blay in wan hakmat jo da ka do not bat da ka mensim ka bakamen bat ka bas ngongo namar ka jing don rengkat ka jo bat ngi ka jing sumar ka jo ka jing yalam ka jo hadu kaneka por bat kaneka kenta ka bangila bandon hagen ka yeng ka bakentang ka jo te tongin pen kre ya lagi jong ki dok not ban ngap ban syak skor ya ka ei ka bau blai udon ban keren naga benta jongi wei pe wei pediang sngo bah ye pi baro ki bayawan shekene ka bible study ki baju it banwan naga wei ka janmet jong ka sngi thursday shaka wei pat hoj u blai un ker khu ye pi ba pianang yo ya ka dok not ka ba thrang ka ba sliang ban kiu syaga yeng ga bakentang ga jong belai ban jo ya ka ban ya slak bat u bat kumba kaktien ga jong belai ngipule na umat haya san ga lenong ga dikhat ga ban riu suk ki bat ngan bat ki basliang ya ka hok nabaon pendap ya ki habangi tangan ngisliang ya kaktien ga jong belai amdai setia bagi tangan ngisliang ya ka bom hok lane ka bom dei henrei ngi tangan bat ngisliang ya ki badei ki basisha ya ki ba hok bat ka jingkular kalong naba on pendap ya ki hapdeng ka perthei ka ba ya be ya ki jingdon kam hagane ka jinglong ka baken jado bat don ro ki balaya be syaba palat te henrei nginai ngo yo belai bau belai uyalam yangi namar kata bangila bandon hagane ka yeng ka bakentang ka jo kadon kapor ka bangi habban trei ban kta kadon kapor ka bangi habban lek banwan kadon kapor lagi kena skol ban lek pule bat kumta terter henrei ka deiro bandon kapor kabangin kiu syaga yeng ka bakentang ka jong belai banwan ban aingo yo banwan ban syakar yo banwan ban ruai ki jing ruai ya ro yo banwan ban duai ban pai ban wat ya ka khmat ka jong belai hoi kumbang ong ya ka jo sikajo banwan ban ngap ro ya ka ktien ka jo te tau belai on yarap yang inamar kata baro bandangi lami na ka yeng ka bakentang ka jong belai ngin mi rengkat bat ki jingker khu haga mensiem ka jongi te tongin ya beteng no ya kaneka subject ka bangila ya keren haga neka tayau baladap ngila ya keren ya katuka subject syapang ka bor halor lade bat ngila ya keren haba ong ka bor halor lade kamut kata ka jingla jongi ban sensyar ban te lakam yalade ban nemdon kanu ka wei pat kabor kaban le trai kli bat kaban sensyar halor jongi kamot like no yo belai ngenam ya keren ni kata yaki bor jing sneu yaki bor jong ka perthei yaki jing pensoi bat kumta terter habang ngidon ya kabor halor lade ngin pendem ya kita baro kumbangila ya keren bakalong ro ka benta lane shibenta na uso jong mensim Galatia san arpuar tementa tongin ya point baik no syagane ka main point ka baningkong ngin ya keren ya keren ka main point baningkong balai ni don kam balai ni don kam bandon ya kabor halor lade balai ni don kam bandon ya kabor halor lade kata kalong kacing kali kei kacing don kam lane balai bangi don kam kumki kristan bandon ya kene kabor halor lade ngin ya pek ya ki jubab bat syua bagin ya poi syaka jubab halor gani ka cingkeli ngakwa ro ban pen kan mau
Bangi dei ban kan mau baka jing em Kristan. Lane ka jing em jonga bat jong pi klem kabor halor lade kalong kum kato kaling klem u angkor. Kalong kum kaling klem u angkor. Kabamot kaling kabahe lane kabarit ro kumjo. Lada kwa bakato kaling kanne ha ini ijo jaka hagane ka duriau. La kwa bakaling kanne ha ini ijo jaka dan kamban penhap yo angkor ukan janar ubakhia baha balate do telai penhap syado syatrai syati bandala tengko syatrai hangta uta unar bala penhap syati lengba uto telai balate hagaling ubat dia kata kali nganget his ngoto lada jiaba wan kal kapa penkhi kenting sane satairo kaleng kan ne hi hai itu jaka te u angkor udai uta te gamot ka jingem Kristan ro lada mdon ya ka bor halor lade longkum kaleng klem u angkor lada mdon uta u angkor ja ayu la ka be kal sato kaleng kala ya sato mo kala syara sato be kal sato kala syara sato kat syaba be kal bat kaleng kam don jing sengan lada klem u angkor udai uta uba kumta kan syati syadauki sya senong pedeng kilek kumno don bagi pendap haga berni simen deki mau mo lane du siap bakia nang ta sate apat penhap syati syapo lada kwa ban syong pi ibon bahagi bakwai syati nalor ling hagi tuai ki kwa ban syong itu jaka kamot la penhap yo toga berni syati syapo kalabat ya kata galing kam ya syo la yo ban syong sok barok sisngi teka jingem Kristan ro lada klem kabor halor lade kalong kumta be gal syane la ya mare syane be gal syatai la ya mare syatai wan kijing hikai bakala la sya ya lam bakala wan pensyong syit mano la ya syong syit syato lada wan be gal gaba pejak gaba penduk mensim la ya duk mensim pi lada wan be gal gaba penrehem mensim la ya rehem mensim balai namar baka jingem kalong klem kabor halor lade handrai kita kibat don kabor halor lade kiskam lade kil kibat jur katno ro kibe nagadiang bat nagamon kinamla ban penki ka jinget ka jonga bat ka jompi habadon kabor halor lade dei hang taken ngine bat ngiskam nangta ka proverb ka ongro bau tau beriu bomdon gabor halor lade ulong kum kanong ba kabalatua kabomdon kenro tongin ya pule na ka proverb arphusan arphufra kalong kum kanong ba kabalatua bat kabomdon kenro syo arphusan arphufra to ka bible kong kumne uta ubamdon ka jingkhang yalah ka mensem kabamot uta ubamdon ya ka bor halor lade ubamdon ka jingkhang yalah ka mensem ulong kum kanong ba kabalatwa bat kabamdon kenro omdon jingkhang yalah ka mensem mdon no entry henrei free ya barok dan jingkhang gaban sem ya kabas neuro free kijing pensoi ki barok kijing sneu kijing thala gaban sem gala pelaj free dan jingkhang rong mi ki soitan mensem baman ayo ki jaj bagi jaj ki rong ki mi kat baman dan jingkhang ya gaban sem amdan gabor halor lade longkum ganong ba kabalatua bat gabom don kenro ja ayu ya kanong ba kabalatua gabom don kenro kinong syon kirong kimi kat bamon kinong lute kirong kimi kat bamon balai manga bat mapi khamtam lelei kibriu kiba em syasar balai hap ban ker kenro abha ye ki yeng ki sem lachong ja ayu muddur mapi lada syasar
mdan kenro ki yeng kisam ka ika panca lengkerang kum to ukseu urung kat bamon unong to urung kat bamon ki briu ki basneu ki urung kat bamon medur sesar dan kam ye ki jingker bat ki kenro ki bacerang hagi ni ki jok lele nalor ki jingker bat ki kenro dan kamro saki kamera ban yo ban pej lada don ki rusneu bat kum ta terter ti lada ngimton ya kabor halor lade longkum kato kayeng lane kum kanong ba kaba mdon kenro kamut ka jing em jong nga jong pi lada ngimdon kabor halor lade kalong ka jing em kaba ki jing pensoi ki rong kimi usaitan urung umi ule kat mamon ulute ka ktien jong belai na ka doknot nang ta upenduk bor penduk mensem upen ngop upen syoi hagi babon rukam kacing em kam dan jing singan ai ruem habam dan kabor halor lade te balai namar kata ka don kam ka ne kabor halor lade ngan bo ha ke ni ke point tho ka banengkong kabor halor lade kapen la yangi ban em ka jing em ka bakho to ka banengkong ki thong ta kapen la yangi ban em ka jing em ka bakho kapen la yangi ban em ka jing em ka bakho habangi akaran ya ka jing em khoj hakini kisngi kalong ka subject ka ba ethan namar bangi em kisngi ki ba jakhlia kisngi ki ba bomman kapop kalanang manbon kumbala tho ka ktien jong blai bat ka jing e ka jong ki briu yo blai kalanang peja te ka jing em ka ba khoj lane ka jing long khoj kade ka jinglong ka jong ublai bat ngi pule nakaba ningkong Petros iwe kan riu ba ublai ukhat yangi syaka jinglong khoj haga sithi beningkong Petros iwe kan riu la tho angto te kumbala tho na tolong pi ki ba khoj nabanga utrai ngalong ubakhoj kata ke de jing khat ka jong belai yangi tolong pi ki bakhoj nabanga utrai ngalong ubakhoj mano na pedeng jong pi bayadon ki baya khoj sudah baya khoj sudah pi ki bayadon hamne mano na pedeng jong pi kibas ngau tenat ban ya kershot mat ban ya yaj lang ha bat ubriu bat tengit basma ngengej bangin namla namar bangile khoj dena pin namla ubriu bal ubom ju som ubat tengit ubasma le se phirju kendo kum kita ki kes haka jingyaj lenti jong pi mo te mudul mapi ublai ubakhoj kumno pin la ban yaj lang bat ublai kumno pin la ban don hasenda jong blai lada pi tingit ublai ulong bakhoj unam la ban sya kumba manga bat mapi ngihap ban be yo ubri ubat tingit ubasma utung lada uan ban ya kersyut met ban ya yaj jan ngihap ban be no yo sma palat mla sya ta ublai ro umlasha yangi larangi long ki breu ki batengit ki breu ki baca khalia tikumno ngin la ban long ki breu ki bakhoj ka wei ne ki lat kane ka bor halor lade ka pen la yanga badia pi bangin em ka jing em ka bakhoj balai namar habangi don ka bor halor lade ngila ate ban ong em ya ka baca khalia ban ong em ya ka pop ban ong em ya ka jing bom khoj ngila ate ban ong em lada ngidon ka bor halor lade lada ngimdon ka bor halor lade kata te nginem la ban le ai u David sisin gasngi ulakli ya ka ne ka jing kali dakumno
usamla un pen khoj yala kalenti ngipule kata naga sam sispa khat khandai kad khat ka khandai tongin ya pule sam sispa khat khandai kad khat ka khandai ukali ya ka jingkali ka tien ka jong blai ka ong kum ne dakum no usamla un pen khoj yala kalenti bat ula juba pro hangto da ka ba ule sumar kat ba kum ka tien chong me ban pen khoj ya ka met don kam ban sum ban san ban phong ki jan ki ba khoj ban nam shong seba tingit seba jaklia ban nam le si le tingit ban pen khoj ya ka met Henry ban pen khoj ya ka lentiyat ban pen khoj ya ka jingem ban pen khoj ya ka donot ban pen khoj kum ki khon kristan kalong bangi dei ban sumar ban yat kat kum ka tien ka jong belai kai ka ba ka tien jong belai kala khang persa yangi ngi dei banong em ya kata bat ho ya kai ka bangi dei kabangitep bakalong kamon ka chong belai ngikan mau kanuksa nginang yasai syuk la ngipet ya kanuksa syapang usamla Daniel ubangia tep ha ya o nrai ngasupen kan mau une usamla Daniel laring merau ya o Babylon laring merau ya o Babylon bat ulat don hangta haying sem ha Babylon hadin nang tu la terwa adon katu kapor kaba lajit yaki samla kiban leyeng hakmat jongsim bala penlong la terwa yaki baki dei ban bam ki jingbam ki batei ki ba ki jingbam ki ba la ban pen sngat ban pen pelong ban pen bhabriu ban pen itenat bala terwa yo Daniel baun bam yaki tagi jingbam ki bom khoj ban di yaki tagi jingdi ki bom khoj Henry ngikan mau kai ka bau Daniel ulale ha kalenong banengkong de khot bapra katu ka de khot ka bang ngemla ban kelet ya katu ka bangila pule hangto ka tien jong belai ka ong Henry u Daniel ulatmu halaka donot baun om pentinget iala de ka jingbam sem sengap bah lemne daka wan ba udi namar kata ula kerpat ia urang ba ki yunok ba umdei ban pentinget iala de u Daniel ula thamus kem halaka donot kabamut u Daniel u don ya ka bor halor lade tenem ula de rai te ula de themu te halaka donot uladon ya gabor halor lade utmu mdei tang haga jingmot jing berkat henrai ulatmu lupa haga donot udon ya gabor halor lade ban ong em ya kita ki jingbam seem ban ong em ya kata kawan kabala terwa ya uba undi haga jing sisya amdan bayo i mano dadai ba ubam laga bam di laga di kat ka jing ibang kita ki jingbam gi balapan krek mo mdan bayo i dadai ba ule lakale mdan batip ya kata Henry u Daniel utep ba udan ublai uyo i kendiang ule ayu ublai uyo i dadai namar kata u Daniel ulala ban em ka jing em ka bakhoy namar ba udan ya kata kabor halor lade katno galong gabadon kam yang abat ya piro namar kata bangi dei ban don ya kene kabor halor lade kenang bangin la ban pendem ya ki bor jing pensoi ngin la ban pendem ya ki bor jong syaitan ya ki bor jong ka jing dom ya ki jing terwa jong kene ka perthai ki baharukom baka perthai ka terwa yangi te habangi pule ya ka sithi seki koren ar koren Henriu lenong dekat bakat nyau upol hangne hakabaar koren Henriu lenong dekat bakat nyau upol hangne ukentu yaki Kristan gibadan hapok koren baki dei ban long kibadon yakabor halor lade
kenang bagian la ban em ka jing em ka bakhoy pi namar hangne hakoren kumbangila yakren nakapor syakapon kanong ba koren kade kanong ba kabaya kle kijat beriu baper kiong hakaktin pareng cosmopolitan city kabamot kijat benriu baper kibaya kle kidon hangta kajaka kayi pateng kajaka yatre yakta yakamai kaji ya business bat kumta terter tinang ta kadeiro kajaka baka jingdi kiat kajelei bah pok koren kinong bua kinong di kiat ki jelei bah pelos nalor kata dakababuram ki kam aurea ki jelei bah pok koren ka jingdon jong kata ka belai thau ka jinget ya ka belai thau Aphrodite kade ka we na ki dau ba jong ka jing jelei jong ki kam thala kam aurea hangta koren tiki don na pedeng ki Kristan ki bala long Kristan ki badon hangta koren kim don ya kabor halor lade ki ngop lang syakata ka perthai syakata ka jinglong jong kanong ba korin jong ki beriu ha korin tedei na kata kadau upol utho yakito ki kenten ar korin henriu khatnyau tongin pule naba kumta to ya mi no phi na pedeng jong ki uong yaki Kristan mi no na pedeng ki to ki bayale ye ki kam sneu kam thala ye ki bom khoj mi no nak pedeng jongki bato penyaklat no yala depi wat lek penyakle yala de bat kaperthai penyaklat no yala de bato wat kta syo ya ka bom khoj tinga ngan pediang ya pi halade wat kta syo ya ka bom khoj im no ka jing em ka ba khoj le ya ki ai ki bakhoy keren ya ki ai ki bakhoy te ka jing don ya ka bor halor lade kaya rap namar kata kapen la yangi bangin em ka jing em ka bakhoy lada don ya ka bor halor lade ka jing em te kalapoy sya ka jing chot kat syaba klain bor ka perthai kat syaba yalam ka perthai snau syarkhai bakalong ro ka jing em ka bom don nong rem tongin ya pech sa kabaan kamaning kong nganget bakala syai balai bangidei ngidon kam bandon ka bor lalade ka juma kabaar kalong ka penla ro yangi ban yalek persya ya ki jing pensyoy ka penla ro yangi ban yale persya yaki jing pensyon hilang dadon kabor halor lade kumnong yen la ban job bat ban yale persya yaki jing pensyon ken mau sau pos ngi sau po met ujisu ulasya jing et denel hadin baladap ban penbaptis ya layalam no ya da umensim syakari khlau baon tenjo ya ong ka Bible layalam no da umensim syakari khlau ngamut banong baon pensyoy ya da usaitan te uladon hangta hari khlau ngipule no matayas sau lenong khat iwe haduk khat wei sau lenong de khat iwe haduk khat wei pila ro ban syam naki wei ki gospel Markus bat Lukas thong to tang umataya sau iwe haduk khat wei ti la pensyoy anda uladon hangta la sau pos ngi sau po men ujisu ulatngan ngipule ka dekat baar onda ulasya jing et sau pos ngi bat sau po met hadin kata ulatngan te haba de uta unong pensyoy ulawan hao ngila ban snutho ta sywaban ya chikman sisngi ulasya jing et sisngi simet arsngi armet
san sngi san met, shi phau sngi phau met, ar phau sngi ar phau met, lai phau sngi lai phau met, unong pensyai umpat wan. So, namar ba unong pensyai utip ba bakapor kampat biang bangan, lej ban pensyai, ngan lej agapor kapapiang. Lai phau san sngi lai phau san met, umpat wan. Anda ladap sau phau sngi sau phau met. Unang pensyai utip bah bahkan nete kaladei kapor kaba unnam kernga ya ka ei kaba nga pensyai unong be jahat hi kata gede ka boit ke jong syaitan bat usaitan haba u pensyai yang ba dia piro unnam pensyai klem dadan kapalan ken mau bah udah don kapelan kabat thikna bah bat udah tip thikna bala dengan apply dakane utai ubriu na katai gabriu kinnam la ban kernga udon kapelan tilada mdon ya kabor halor lade la thikna bet ban kelam tija ayo namar la sau pausngi sau pomet takamot la thangan hado kata-kata te ulaong yo jiso lada melong ukon ublay to hukum ya kini ki mau bakin long ki kpu to jiso la cuba ngitip ya kata mo ujuba kum no bom tang da ukpu won em ubreu handrai de kiktien barok kibami no naga sentor ublay jiso don kabor halor lade hot kum ubriu haka jinglong do ula tangan sisa bat ula dei ban hukum ye kita gimau bagin long kepu udon kabor ban pen kelak pu ye gimau henrei ujisu don kabor halor lade kamdei bangan le kumpa syam langop haka jing pensyai jong syaitan nangta usaitan ula yalam ya ujisu syaganong ba bakhot bat ulayalam ru hajrong kadong ka tempel hajrong ulayalam bat ula pensyai sakawe lada melong ukon ublay to penno yalade na balatho un ai hukum yaki angel jo usap hang jong me bat kin ra ya me hakikti jongki bayok kumno men jentot yalaka kejat au mau peni ialah kabor no nang nene cerong seti siapa badu belai unsa hukum miki angel bagian wan ban ra ya me ba men nam tengko men nam mensau ujisu udon kabor halor lade sngau sarong kwa aban show off kwa aban peni ya kata bangala dene kwa udon kabor halor lade bat ula jubab men tenjo yo utrai ubau belai jong me tenang tahu syaitan ula yalam yo syaulum bajrong singap na wei syawei tu syaitan da umla ya pi da kum to ule ya pi da kum wei ule pat da kum tai ule da kum ne bat kum ta ter ken mau bah da umla ada kato apply da kato kirukom layalam sa syaulum bajrong bat ula peni hau yaki hima ka perthai baro bat yaki buram jongkiro bat ula ong hau jisu kine ki ei baro ngan saai hame lada medem bat mane yanga sngap syaitan ukam terai ngan saai ka Bible ka ong ka beneng ka long ka khet ka jaka syong jong belai bat ka kendau ka jaka yu ka jat ka jo ka beneng bat ka kendau ru ka long ka jong trai henreu syaitan ukam trai wang ngan saai hame lada me mane yang ngan ai hame ya kan ka spa ka pau kini ki hima bar ka bor baro te mane no yang kan jisu wat mane su yu belai mane no yang ngan ai ya me kini ki ei baro singap baru jis ngamot bandong badu syaitan hakini ki sngiro udang pha mane ye ki breu lada pi mane yang pi penlut por bai tang bat nga pi ko ngo bai yang pi le bai ya ka banga ong manga ya ke ei baro ka ba pi kwa pin yo ya kata
Jayo pimut tarai lada ujisu syubu nuksa tangkum ke nuksa mudur mapi lada ujisu utre ban mane yu syaitan. Jayo yo hato un yo ya kita kiai baro kadi ka jong ulai kam dei ka jong syaitan ujisu ula fel hangta baka jing em jo kalakot dena lada dei syubu bau ko ngo yo syaitan tu syaitan uong ya phi lada phi ko ngo yanga phi ki ba shem janjar le kumta phi ki ba khuslai le kumta phi ki ba ngau tamang ngau kenja long marwei le no kumta phi ki ba wan ka ying lane kelumar haying hasem kumne kumtai le no kumta le kumne le kumtai kena ba ya tho exam pek kato no lane kumta terter halaki rukom ngong ya phi ma halaki rukom yang ki bala he alasan dakawai garukom yang ki rangba balang kinong yalam balang dakawai garukom uan halaki rukom balada ngingu nginget ya o ngi pendem ha o ngi kongo ya o kalong kumbang ngi mane ya o te jayo ngi penlot ro ya kapor bat o te hangta kamun ngilak fel nginem ya ai ro uno uta ubri uba kongo yo syaitan uba ya ka jingsuk uba ya ka jingkeman uba ya ka jing embasisha uno amdan weiro henrei ka dei tang ka jing sha thok bat sha syukor ho syaitan tu jisu la jubab kumno khilek no mame u syaitan jisu la jubab wong khilek no ngam dan por bat me khilek no mame u syaitan nabala tho men mane ya utrai bau belai chong me batang ya u hero men syakri em syam la tho haga bible ban mane ya me balengan mane ya me la tho aga bible badai ban mane tang ya utrai uba belai uba shisha namar kata-kata ngan om mane ya me ko syaitan hatu pila ne ban ong yu syaitan mem don jaka haga jing em jonga mem don jaka dalai ru em bat ngan pendem ngan ai jaka ya me ka jing em jonga namar balat ho bangadei ban mane ban ko ngo ban pendem tang ha ublei ubala i yanga ha uji sukres bahaga ding pna ka jong uji sukres bangan yai pendem bat ko ngo te kan mau sakawai kanuksa kata ka de kawai kanuksa lara pai pat sha Judas Iskariot pi une Judas Iskariot syam ladon ya kabor halor lade kan mau ne habala wan ke jing pensyoi ka bajur hau ban ibang ikwa ya kataka spa ya kataka tengka kita kisbah ulatei ubri uba mkocho kataka kampisa tengka namarba ulasya pensyoi umdon gabor halor lade te ulangop bahadin ba ulangop nang ta hadu ba ula kut jingmot ban dino yo jisu ngitip bahai kata ula kut jingmot ban dino yo jisu tang naga benta baun yo ya kita kisbai rupa kiba ula kuae kiba ka donut jo ka kuae habagi pule na Lukas arpun rio Lukas kamdei arpun rio ketuga benta hakaba Judas uladino yo trai Jesu tang nakadau jong kita kisbai rupa kiba ula kwae banjo shalade ya kita kisbai rupa ula lech segirang ba lengdo na u Lukas Matias ngamut bandong arpun riu lenong khot bakhat sao khatsan no Matias mdei Lukas
ar pun riu lenong khat sau khat san ka ong kum ne on da kum ta uwei na ki khat ar ngot ya ubaki khat u Judas Iskariot ula lej ha kita kirang ba lengdo ula ong pin ai ayu hanga bangan dino ya u happy kila theo ha u lai phau ki sabai rupa na du kata te ulawat dong kababit baon yo ai ya u pi lai phau ki sabai rupa ula dino ya utrai Jesu ula yo ya kita ki sabai rupa ula ngop haga jing pensyai ka dong syaitan henrei kai ka balacia kamen sim jo kam sok ubriu bala ngop haga jing pensyai enda haba ula kendit benreu kamen sim jo kam sok baca yo one more time ngop biang ula ngop sisin ngop bat kata kalong ba ula dino yo tra Jesu sa sisin pat ngop biang ngop haga usaitan ula ong yo Judas bakam mentoi syo ba men meladino ya kasnam baloi ka bha men penyapno ya lade one more time ngop denem umare nang ta ulek berat ya kita ki sebai rupa hakamat girang ba lengdo ula babe hadin anda ula berat no kirang ba lengdo ki ngingim dan cing tip imame sato ngingil adep ai pisaya me melak le katu kakam la biang ngingim dan cing tip kit imame ya la gajong ka cing le jong me hakaban ningkong de girang ba lengdo ro ki oi ling ki pen mo henrei enda menta ubriu la kelumar haga kim khat kim itho syo kilakan taj no yo marway la kelumar kale wan usaitan ban pensai bat ula kongo yo saitan haga lenong ba ar punyau jong Matias haga dikhat kabasan ngipule kenye kito ki kentien ki baong haba ula berat no ya kita te kisbai haga yeng ublai ula lek no bat ula sedin yala de ula lek ula penno nang tabat ula lek sedin pasi yala de don syo kabor halor lade hadu wat ban shimno yala ka jong ka jing emro namar kabor halor lade don syo tang ba usdin pasi henrei ngipule ka Bible imat kumno la dekut utau telai ne kumno na kata ka basdin pasi ula hap halor mau ula play snam badula yap hang tahi kalong ka jingjia kabas ngau syirkai hadu kata-kata ladadei bau Judas udang don ya kabor halor lade wat hadin bau ladep lek pop hadin ladep di yo Jesu ladadei bau udang don ya kabor halor lade haga jaka bau unlek sedin pasi unlek mare syagading kena dene unlek mare syau Jesu mare syau Jesu mare syakajat gading kena lej syau Jesu panma ya kita ki pop ula le henrei tre ban le gumta penban ula yap ta kajing yap syirkai dan bon na pedang jongi ki breu ro ngaong ki breu dan bon na pedang jongi ki breu hadin mengilak jengai no ublai ngila le pop yo ublai wat aha ka khlip mat mong ka khlip mat kisngi kiba khaddo kiba ngi hangne ha parthai kisngi kiba le ase ngila don ha pedeng ka jingpang lane ngila temen lane kumta terter mo like ye kiba yap kendit ngimla ban ong henrei kiba pang basitom lane kiba la temen kumta terter wat hadin bala le pop bala jengai no ublai haga jing shisha la de ban mare shagading knau Jesu banjo ya gajing map ya gajing penem henrei still ki dot not bat kim tre banwan shagading kna kidon bon kum kita anda habala mat jing pang jing sitom lej mare lej sim dawai keleng banjo ya gajing kot ya gamet dene namar bating ban yap henrei ban mare shagading kna banjo jing map ya ki pop kamnyar
kibakum kita. Kata gade ke jing ke do anut. Om don syuk gabor halor lade. Ban pendem ya kita ki jing pensoi. Ban wan syagading kenau Jisu. Ujudas ulafel baka jing jo kala syukut no kumto. Tetau belai on yarap yang ini namar kata tangar teliki poin mentagamin ngiyok ban ya keren ngin saya beteng hagane kata yo kabanuan tongin kan mau ya gitu kijing sisa balai bangi don kam ya kabor halor lade kawai kalong baka penla yang iban kecing bakot kawai kalong baka penla yang bangin job lane bangin yalek persya ya kijing pensyai tengin mi nagane ka Bible study rengkat bad ka ketien ka jong belai tongin ya yang lang barok ngin ya duai lang syua bangin mi